BLEI yapi baro kapang kabangan keren hapi kalong syapang ka Jingsneng Jong Archbishop Dominic Jala Sdb. Sngoba subscribe bat sam lem sha KWAI knang KWAI kinyo jingmentoy lang. KAKYNTIEN PHIRA Jong kilong ban he ban san ha ga JINGÍALONG KAWEI Jong MYNSIEM BAKHUID nakshiti Jong Paulus Apostle syaki Kristan ha EPHESUS kalenong kabasaw kadkhon kabalai KATTO KATNE ki KYNTIEN SNENG Jong Archbishop Dominic Jala Sdb bam KWAI ha DUWAR BLEI penengkong Archbishop ijo penken ma barabor syapang ka le nem le rukom haka mane BLEI liturgy yong haka jingle nem kadai banlong kum batuit ka kam dai bandon ka jingklumar hapdeng ka jingle nem baar haka kot jingruai ka lenti beneng ileng dok sa Dominic Jala Sdb DD bam KWAI ha DUWAR BLEI yong kakot lenti beneng kadai banlong kakot kaba jing bat jingkemen MYNSIEM yapi ipai BLEI kahikai yapi ban yala kanem kadon haka ya upniang jong ka jingai Kristan namar kata pendon kam yaka da ka jingru BLEI nyokor ya ka jingduai bat ka jingruai kibadon haka kibayarap yangi ban pendon burom ya BLEI balai Archbishop Dominic Jala jingkren ha ka jingya kando lang jong ki bishop kinong yalam jong ki sengrunem bat ki samla jong ka north east balalong ha kuati ikan tu yangi baro bangi day banya teli lang KAWEI da kabaya perkhat lang kumno ban rat dengkong ya ke jingsneu ke juk menta khamtam udrong banu siar banom syak yalam bakla ha ki media kum ha ka WhatsApp baro kinong yalam kim day ban konsuet ya ki samla Henry ki day bandon rengkat bat ki ban kedau lenti ha ka jingya jongki iban jur syu ban wan ra ka jing ya teli ha ka jalla bat ki than bat ka than north east baro KAWEI da ka lenti jong ka jing so tho jing mon ka jing bat burom ya pan basal padar ilek ya kandu Yai Archbishop Dominic Jala banyathu ya ke jing ba ya kandu ha ke jaka ba itrei Archbishop ikli KAWEI ke jing kli da ke jing palai jing bot jong yong padar ngayo ya ke jing yar bat ki so babun ki ba mi na ke jaka trei jong phi ha ke ju kapor ki don ke jing babun ki ba phinom la ban weng namar ki jing ki long palat ya ka bor jing la chu phi banta ya tho yanga phile ya kine baro na ka banta ubisham ne na ka banta u provincial nangta hangta hi yong om dei na ka banta jungki yo Chris na persyang bantrai tang na ka banta BLEI nangta Archbishop ijubam padar philadon ha kalenti ka badai phinomla ban bakla phila song thu sha ya ka jinglong lengdo ka jing trei jong phi kanom bakla lanu ru idei padar banta idei Bishop George Pali Parambil Sdb basan Archbishop haba yo ya KAWEI baki tho bakla imju ong kane ga bom dai
KAWEI kapor iong haiwei na ipada pitip John pila ban tho biang ya kasenten KAWEI pan karukom ban riu JINGIALONG Jong Archbishop ipenlong barabor ya KWAI ban pensuk pentengan ya JINGIALONG Jongki KAWEI gasni Archbishop Yong Secretary Jong Yong Padar wat nom siap tin Tray kat kum Jingla Jongpi penjajai yalade Ken kumla Ying Jongpi Kani Jing Tray kaya PHIRA na KWAI pat Jing Tray Jong ki solution banyo KAWEI pat kapor Wei upadar ubakla ya kurukom penya ya Jinglenem Kamadien ya Archbishop Yong Yau padar ya kaba phile menta gasni kabiang Henry kan kambaha ba phinle da KAWEI pat kurukom bapra KAWEI pat Jingja ya Archbishop ilai banjngo ya KAWEI kalong ying nangta Yong haiwei nagi khnaren hatu pitip ni syafhang Moses ini khna kanthei ijuba ngimpat juyos ngo yakum kata kakerteng ya Archbishop isim ya ka Bible ipule KATTO KATNE dekhon bat ibatai ya bakhandai ya Archbishop ilong iba bha ya kamaryang KAWEI kapor ilalek banjngo ya kiringat sya KAWEI nagishnong hakane kajingya lanti kidon si kan hon kisamla senrang bat kanthai kibaya kham shakhmat nai kini kisamla kibam ya kijingbam bat kidi ya kijingdi penpenga bat anda kiladap bam kibret artan lenti ya Archbishop pan ibayat nadin jongki itam ya kini ki plastik bat ki bitor plastik lenti anda ilalap ya ki ya Archbishop ipen haki ya ki bitor bat ki plastik bat ila SNENG lakrau bat kimdai ban bread pathar bat penjabo ya kamaryang Henry kidai ban sumar ya ka Bashipau Haka khat khandai tarik August arhajar khat khandai kasngidap laipo prasnem jong Jingklat jong ipa jong Archbishop dalade ilek ban penkhut ya Jagatep jong ipa jong hangni aji kai ya ying kasem da kaktin bat kakam Yong ngimdai ban le ran ban tray ya ginu kejaikam bakhadwei ban kapor ipen kan mau ya men para bat kaying kasem para KAWEI Yong ngidai bandon ka MYNSIEM sngolem yarap lem ya kibaduk itemen kikro ibasya ben isneng shushu bangidai baniyat hakalenti kahong bat kajing shisha bat ngimdai ban le lenden ya BLEI bat bakhat haba ilai ban jngo ya men para jong man kapor ijuk SNENG Yong ngi hakane ka perthai ban song than Henry ngidai ban tristom kublai sibun bat BLEI unkur khu kurdo ya phi baro